Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha ka MCS Gospel Preaching Channel. Bad ka khubor kaba ngi ïoh mynta ka sngi ka dei shaphang kaba sdang ki jingjynjar. Ki synran u Jisu ki kylli ïa u, ki ong, lano kine kiei kiei kin long? Kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei? Kine ki lai tylli ki jingkylli ba ki synran u Jisu ki kylli ïa u Jisu. Hynrei u Jisu u khlem ïathuh ïa ki snem, ki bnai, ki por bad ki kynta. Hynrei u Jisu u jubab da kaba ong, to sumar ba uno uno un ym shukor ïa phi. Naba bun kin ïa wan ha ka kyrteng jong nga, ki da ong, ma nga uba u Khrist, bad kin shukor ïa shibun. Kiba kam Khrist ïa lade mynta ki bun ha ka pyrthei. Ki leh ïa lade kum u Khrist. Ki da phong ruh ki sopti kiba jynsur bad shang kylleng ban shukor ïa ki briew. Kine kiei kiei ki long tang kiba rit bad ki kut noh kumto. Hynrei kaba kham khraw ka jingshukor ka long tang shu pynïeng ïa ka temple kaba lai ha Jerusalem. Dei nangne un wan mih u Khrist lamler ha Israel, bad un pyni ïa ki kambah kamphylla jong u ban shukor ïa ki Jiw. Un leh ïa lade kum uta u Messiah ïa uba ki Jiw ki dang ap khmih lynti haduh mynta. U Jisu u ong ruh, phin ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ki thma. To sumar phi wat khuslai. Ngi lah ban shem Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 4 haduh 6. Ban ïakren ïa ki thma kiba mynta, ki dang long tang ki thma kiba rit, kiba jia ha ki katto katne ki jaka jong ka pyrthei, bad khamtam hapdeng pyrthei ne Middle East. Te u Jisu u khlem kren ïa kine ki thma kiba rit ba ria, hynrei u thew ïa kata ka por jong ka jingjynjar bah, Great Tribulation. Bad kata ka jingjynjar bah kan jia hapoh kata ka por jong ka shi taïew kaba khatduh, ne ki 7 snem kiba khatduh. Daniel 9:27. U Jisu u ong ruh ba ka jaitbynriew kan ïeng ïaleh ïa ka jaitbynriew, hima ïa ka hima, ki nemsniew, ki jingïap them, ki jumai ha shibun ki jaka. Mathaios 24, ka dkhot kaba 7. U Jisu u ong ruh, kine ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar, the beginning of birth pain. Kaba mut ka jingsuh kha ban kha noh ïa kata ka jingjynjar bah kaba khraw. Mathaios 24, ka dkhot kaba 8. U Daniel u la batai shai ïa kane ka jingïathuhlypa. Daniel 9:27. Ka kitab Jingpynpaw u Ïoannis ruh ka pynshai ïa kane ka bynta, kaba mut tang shu pynïeng ïa ka temple kaba lai ha Jerusalem, kine ki jingjia kin ïaid lang. Kaei kata? To ngin ïa peit na ka kitab Jingpynpaw. Namar kine kiei kiei kin wan hap hapoh kata ka shi taïew kaba khatduh ba la ong da u Daniel u nongïathuhlypa. Mar ïa sdang ka jingtei ïa ka temple kaba lai, ki lai snem shiteng kiba nyngkong jong kata ka shi taïew, yn wan mih ka kulai balieh. Jingpynpaw 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 2. Ka dei kum ka dak jong ka jingsuk, ka jingsuk ba shukor. Hapoh ka por ka kulai balieh kan sa don ka jutang ba lamler, ka jutang kaba bat ka jingïap. Ngi lah ban shem Isaïah 28 ka dkhot kaba 15. Kaba mut ba ka Israel kan ïateh jutang bad u Khrist lamler, Antichrist. Ka kulai kaba saw, Jingpynpaw 6:3 haduh 4, ka thew ïa ki thma bad ki jingbna ki thma. Ngi lah ban shem Mathaios 24:6 haduh 7. Dei hangne ka la sdang ka jingïakynad thma kaba jur ha kylleng ka pyrthei. Hadien kane ka wan ka kulai ba ïong, Jingpynpaw 6:5 haduh 6, ïa kaba la ong ha u Mathaios ka lynnong ba 24 ka dkhot kaba 7, kaba thew ïa ka nemsniew bad u jumai ha shibun ki jaka. Kine ki lai tylli ki jingjia kiba jia hapoh kaba sdang ka shi taïew ba khatduh ki dei ki jingpyndait ïa kaba u Jisu u la ïathuh ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 24. Hapoh kata ka por, bun bah ki nongphla ïa ka kyrteng u Jisu yn pynshitom bad pynïap ïa ki. Phin long kiba ïashun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Mathaios 24 ka dkhot kaba 9. Balei kane ka jia? Namar ba u la mih u Khrist lamler hapoh kane ka por kan. Namar ki Israel kin pdiang ïa u Khrist lamler, ym ïa u Jisu Khrist hapoh kata ka por. U Jisu u ong pat, namar kata, ynda phin ïohi ïa kata ka jingijli ba pynduh, ba la ong shaphang jong ka da u Daniel u nongïathuhlypa, ba ka da ïeng ha ka jaka bakhuid. Ngi lah ban shem Mathaios 24 ka dkhot kaba 15. Kane ka jingijli, the abomination of desolation, kan ïeng ha kata ka temple kaba lai ha Jerusalem tang shu sdang ka kulai kaba bthuh. Jingpynpaw 6 ka dkhot kaba 7 haduh 8. Kaba mut mar ïakut ki lai snem shiteng kaba nyngkong, une u jingijli ne u Khrist lamler un pynsangeh ïa ki Jiw na kaba ai jingkñia hapoh kata ka temple kaba lai. U Daniel u ong, bad hamar kaba shiteng kata ka taïew, lai snem shiteng, u mrad khlaw Antichrist un pynduh ïa kata ka jingkñia bad jingainguh bam. Ngi lah ban shem Daniel 9:27. Kaba mut hapoh kane ka por ka hap ha ka lai snem shiteng kaba ar, ha kaba u Khrist lamler uba long u mrad khlaw u la sdang ban synshar lai snem shiteng. U Jisu u ong, naba hangta ka kordit bah kan long, kat kaba ym pat ju long naduh myndang long ka pyrthei haduh mynta em, lymne kan ym long shuh ruh. Mathaios 24 ka dkhot kaba 21. Kane keiñ ka dei ka por jong ka jingjynjar bah ha baroh ka pyrthei, ha kaba u mrad khlaw u synshar donbor ïa kane ka pyrthei na Jerusalem. Hynrei U Blei un ym shah ba un synshar slem, u hap ban pynkut kloi, kata tang lai snem shiteng un synshar. Te lymda pynkut noh ïa kita ki sngi, kan ym lait im kawei ruh ka doh. Hynrei na ka bynta kiba la jied, ki riewkhuid, yn pynkut noh ïa kita ki sngi. Lah ban shem Mathaios 24, ka dkhot kaba 22. U Blei un pynkut noh mar ïakut lai snem shiteng, ne 42 bnai, ïa ka jingsynshar umrat khlaw. Kaei kaba ngi mut ban ong hangne ka long ba na ka bynta kiba la jied U Blei, un rong noh ïa ki hashwa ba kan wan ka jingjynjar ba bakhraw. Bad kin ym ïoh ban mad ïa kata ka jingsynshar umrat khlaw. Kata mar ïa kut ki lai snem shiteng banyngkong jong kata ka shi taïew ba khatduh, ba la tip kum ki hynñiew snem ba khatduh. Te kumta ka jingkylli ki synran U Jisu naduh kata ka por kan sa jia ha kine ki sngi ba khatduh eh. Kata naduh ba la thang noh ïa ka temple kaba ar ha Jerusalem ha u snem 70 AD, ter ter haduh mynta ki dak ki ïai paw ba ka jingwan U Jisu ruh ka la nang jan, bad kaba wai ka pyrthei ruh ka la nang hajan ka jingkhang keiñ. Tangba ïa ki por ki kynta ym don ba lah ban tip. Hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ruh ym don ba tip, lymne ki angel ki bneng, hynrei tang U Kpa jong nga hi. Mathaios 25, ka dkhot kaba 36. Ka ïa U Mynsiem Bakhuid ka la jan ban kut noh. U Blei u dang ap sa khyndiat eh ba ki briew kin kylla kaba mut na ki pop jong ki. U Blei mynta u hukum kylleng ïa ki briew ban kylla kaba mut, naba u la buh ka sngi ba un sa bishar ïa ka pyrthei. Kam ki Apostol, lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 30 haduh 31. U Blei da ka bynta ka burom ka jong u. Amen.